pau ka jing shisha bagi Egypt kala shon lupa ya Lionel Messi na kata kadau ke sekeno ya ke FIFA bat ya uri free bagi lek tu ha ka jing akun jong ke Egypt persha ya ke Argentina ya pedang singpa bat ai ku belai ya pi suggestion shakane ke video ke jing kerpat ya ki paralong ki bom pada ban subscribe singpa ban nyon tu subscribe button ya pi ki pedang wan thamai hakane ke channel ho oi ngatip dan bona pedang jong pi ki balanya bat ki balathaj ban sngap ya kan ka kubor namar bakalong ka jo shi ka jo ka kubor kata kadai ka kubor kan no to ya kari Argentina bakala job ya ke Egypt da ka jingle to bat ka jing sha shiliang jom referee bat kum joro jong ka FIFA ho oi wat mangi pa panmi ya ke kubor ro ngisngau tentang gilanya ban panmi lane ban shna ya kum kini ke kubor namar bakalong ka jo shi ka jo hanre wala kataro namar bakat ado mentah kampat kot kene ke jing keno to ya keri Argentina nyimban se banshna bat ban penmi ya kum kini ke kubor wala kadai man la ke kenta bat man la ke singiro bat ngikir pa dro ya gitu ki balat haj lani ki balenga ban sngap ya kene ke kubor singo ba ban skip no wat pe show namar ba pilat haj te om dan kam ba pin pe lani om dan kam ba pin sngap ai la no ya gitu ki badang kwa ban pe yaki update baper hakabe dai bat kane ke kubor lani ke jingjia hapdeng Argentina persha ya kari Egypt ho oi kalong ke ke basngau thamula ban sngam ya kum kane ke kubor ka bom jujia ko menoro haka history jong ke football andre mentau snam hakane ke world cup balai kane ke jia kumne kane kam kata tang haka jingela kai football la kalong hapo madan lani habar jong ke madan andre ke kata ro wat haka imlang salang haka jinglong brew lani hakari bat kajaj pendruro kani ke jing keno to jong kari Egypt kala palat shisha hado kata kat hado baka jingle jongka kala singau thamula bat omla hiro ban pedang ba kat hado mentah kat kum ki kubor layatho bakari Egypt kala ban lani kamsha show ya Lionel Messi wat bandrung shikari Egypt ro kani ke jingle jong kari Egypt kala pausai bakala dap lepa banshon ban isi ya Lionel Messi hachwa ka jingela kai bat ka sale kumne haka jikisha kamdai banle kumne hato Lionel Messi se ubale ya ka ri Egypt da kabor kat hado akan dai do pandrung shak quarter final hakane ka FIFA World Cup ho haka we kaliang ni kubur kadai na kadau jong Lionel Messi bakari Egypt ka sedo bandrung shak quarter final kata kaliang kadai pa Lionel Messi utubit shisha ban yela kai kat hado ba undala ya ka ban yalam ya ka region ka Argentina ban pelem ya ka Egypt dalai la arkol baddo sendan bandrung shaka quarter final kat ba ka Egypt kale rung damaka hakane ka FIFA World Cup kane kamdei kadau ba ka Egypt kan ban le kan khang ya Lionel Messi ba unrung shaka region ka andre ka don da ka wepat kadau kata ba ka don lepa ka jingshon le ka jing isi ya namar bakat haduk mentah kari Egypt kamsyam la pedang bakalan mat ya kanamram hakaman jong ke Argentina andre haka bayadai bat kane ngin ong tangkat ne uno ubreu lane keno kebreu ki bom pedang ya ka jisharam kita kimpoi shaero namar haka jingala hi kadon ka jingjob bat ka jingsharam habangi ya aman ya ka jingjob iha ban pedang ya ka jingjob bat kadon kam bangin nang tre shitom shushu ban penba ya ke ai ke ba yela dap ban le khnang bangin job shu nang ne shikaman bat habangi mat pat ya ke jing sharam ni ha ban pedang ya kata ke jing sharam bat habangi pedang ya ke jing sharam kadon kam yangi ban pej ban khmi ba hakanu ke jaka dan hakanu kaliang ke ba ngidang duna bat hang ta ken nila ban penbej ban penba ban tre shitom ban pendap ya kata ke jaka ke baduna khnang ba hakawe pat ke por dan hakawe pat ke jingele nin se amat ya uso jong ka jingjom kublai shibon ya pi ki basngap bat pe ya kan ke video nin se kando bat ya shampat bat pi hakawe pat ke video kublai shibon